Kublai phi baro sasisen ngap tiang sung phai phi hakani ka puli khobor ngap siphang balada ka dei sen ka banikong ye phi hakani ka channel ka jongi tisngu bha parlok pan ai ka jingkersan ka jong phi da ka ba phi like phi share ba subscribe ru yakani ka channel bat na ka ban ta ki to ki balada ban subscribe kublai 6000 ngu ya ka jing spoon ka jong phi ki khubor ba mentagasni ka khat santrik uleber 8000 ar phulai lada bon ki badan ka ju ka jinglong on shukhalai no sep ya ka ticket VPP shillong khat sautrik uleber UMLA Kanongkram constituency ubadairu President ko Voice of the People Party uba Adan Miller Basaimat ulong babun kipat ba kipai khmat sakaseng hakani ka kenti bamenta kum unong yelam habayo I ya kajingbun jong kiriu rang ba ki ba phai khmat sakaseng kilayakan balada dan sau ne sangut ki badan kaju kajinglong bat ki bathrang ngilaong bangin sukhalai no sep khanang banlait na kajingya bishni ong uba Adan ula banrap ru da ka ba ong ngin omle asilyang ne no lupa shanu ru ngin penyajet lang hang tu uwei ubayo khanang ba kan long ka babet ngisngu thu ya ka chingthrang jong ki pat ba ka long ka basher khe ya ka party jongi uba Adan ulong ru ba ka chingjop jong ka seng ha ka chingye linti ka long ka bangila job kumba ngilakran ha so ring kham bangidan kam ban penjob bun ki MLA lada ki penjob bun ki MLA ngila ban kaptra ya ka shap jong ka seng ka ba long do long snam bat ngi ulong ula ban rap ru da ka ba ong shisien ya khun ngila yo ya ka kadan ka state party ka VPP kala ya hap kadan bat ki seng ki balarim ha ka jela jong ni menta sakani ka weipat live house nam ha along ya unong le be jat ha WKH nongstan khat sautrik uluber kaying bishar special judge POCSO West Khasi Hills ha ka nyotrik uluber 8000 ar phulai kala rai penram yo wei ubreu balatip kerteng kum Augustin Mumin ubalatip ru kum Rajesh Ji Mumin hadian balalap baudai ubadan kti ha ka ban le be jat ya ka khna ka badang hapo khat prasnem kaying bishar kala rai ru ban pensaja kat kum ka kendon 6 ban set along ya utei ubreu hadu ar pusan snem haringkat ka kuna ban hab ban siu hadu live ho hajar tingka balada siu ya kanika kuna on hab ban peteng biang hadu unreu ha along sakawai pat ka kendon ka ba utei ubreu ula shapan ngat ka ka kendon sanspa anreu pat 2 IPC ha ka ba un haban sat along hadu sansnem ringkat ka kuna san hajar un haban siu badlada siu un haban beteng biang ha along sashi benai ya utei ubreu ka yeng bishar ka lap ba udei badan kti ban le be ijat ka khna ka badang hapo khat prasnem ka bala jaru ha ka wei na kishnong jong ka WKHD ha ka lai puai trik unai tung jong usnem arajar arphau ha ka bala register case hapo Kasalang Police Station case number Kendai not Nyau Arajar Arphau under section 5M6 of POCSO Act da kajing treshitam kitnat pulet yau tei ubreu lala ban kemno ha ki khendiat por bala ja ka te kajing ja pat ha kajing ya linti jong kajing toket nya lala ba udei ubaladan kti ban le ya ka te ka kamrunar ha ka ba na ka liang jong ka ying bishar lala ban aisndan ya kajing bishar ka ba hok ya ka lanot sakane ka wei pat ka khubor pat labden ki pulit ya kirunar ba penyap yau rong ba ha paham maulen ar phomer nongpo kharsau trik ulber lasan sngi ba utei urong ba nakasnong paham maulen ar phomer hari phoi ula sapanyap ha kirunar ha ka por ka ba utmu ban lech sakalingkha patkat hadu menta ki pulit kari phoi kim patlap ksai ei ru em ya kirunar ki badan kti ha ka te ka kampanya breu la ru ban kadau haning ba uba Elias rendong nru post nam tam ei ula sapanyap dusman no ha kirunar kata ha ka por ba utei urang ba udang tmu ban lech sakachakarap jongu bat karu kampanyap ya utei urang ba ka dei ka ba kirunar kilatiet bat bombet ha ki benta ka khli tat hadu ba ka khli jong utei urang ba kala prahi phom utei urang ba ulami na yeng ha ka por nyo baje ei min step na ka benta ban chlingkha badya ka por ba ula shapan yap shem la tep namar omdan ki bala banyo I banado ka te ka por ka ba umi ki ba hayeng kim tep ei shu henrei ka ba pen kendet yaki ka dei hadien ha ka por san chiteng ei janmit kilayo ya ka ching tep halor ka ching shapan yap utei urang ba habaya dei bat kate ka jingja sha penyap utei urang ba ki pulit kari bhoi kilaya thu ba kim palap ksai ei ru em hendrei ka jing toket halor kate ka jingja kala ya bet chakmat na ka banta ka ban yo kem ya kirunar ki bardan kti ha kate ka kampanya breu sakane ka wei pat ka khubor dang ap ki MLA ka sarkar MDA2 ban yo bat kam ha ki board bat corporation shillong leber khat sautarik da ka jingdan bungut ki MLA ki ban kershan ya ka sarkar MDA2 kala ban khamsuki ka jing bha kam ya ki bakin pet ya ki board ba ki corporation ba pher ki badei jong ka sarkar jilla nolor ka state planning board ki dan saki wei pat kitna trikam ka sarkar kum ka Meghalaya Government Construction Corporation Limited Meghalaya Tourism Development Corporation nolor ka commission bat ki council ba pher
Dangshan Menteri Rangba ulapan benaba ulampang barem kayeng terbar tawan uba medba lingdo unshemti kumu chairman ka State Planning Board. La antat baki MLA ki bakershan ya ka sarkar kini dan lang hakini ki board bat ki corporation haringkat ka jing aikar dan ya ki kum ki chairman ki vice chairman bat ki wai. Latna ulampang kayeng terbar tawan ka jela ka sarkar MDA tu ka dan menta saw pusaw ngot ki MLA ha ka bakhat arngot ki de ki menteri sarkar bat ki babon ki wai pat ki MLA ki niyo ban bat kam ha ki te kitna trikam baper jong ka sarkar jela. Kini ki MLA ki niyo kamra ru ha secretariat la ka dai ha ka min secretariat ni ha additional secretariat. Sakani ka wai pat ko khubor khlam kut shu ga jingtai jingshna bat penpha kamra trikam ha secretariat Shillong leber khatsau tarik kumba julong ha kisnam ki balalet ka jingtai jingshna bat ka jingpen bha kamra ha kislam trikam baper jong ka sarkar ki beteng na ki por shaki por bat kum ki ne ki jingpen bha ye ki kamra trikam ki beteng ru ha secretariat ka secretariat ka dei ka shlam trikam ka bashong ki menteri sarkar ki he ki officer bat ki wai ki nong trai ki badan ha ka tna trikam baper ka sarkar laju sakhi banadu ki babun tali ki sarkar ha kisnam ki balalet ka jingshna pen bha ye ki kamra trikam ka judan la ka dei ha secretariat ne ha ki wai Islam trekam bat kane kadang bateng hadu menta kidan ki kamra trekam bashong ki menteri sarkar bat ki MLA ki badang bha bat ki papen wandur itenat hendrai kini ki kamra ru kilashna pen bha biang haswa ki menteri sarkar bat ki MLA kin lechong ban trekam kidan ru ki kamra ki badai banshong ki he officer ki balashna pen bhana do kajing bujli ya ki jingkhang bat kamadan jong ka kamra da kumwai pat kajing pen wandur ke bakham itenat haba pet ya kajing pen bhani kajing pen wandur thammai ya ki kamra kam dadai ka badan kam e banle tang bakum kini kajing pen bha ki beteng khlem kutshu kidan bon teli ki shlam tre kam ka sarkar ha kaleng ki district ki badan kam shisha ban maramot batshna pen bha hendrai ha po kashnong ha kajing mang pisa sha kitna tre kam baper ka sarkar kala jubu lupa ha kamang tingka jongka na ka banta ka jing pen bahaya ka jing tai jing shna ne ki kam maramot ya ki shlam trikam bat ki kamra trikam bat kini ki hab ha ka jing pulut ka balamang lupa kini ki jing pulut ki kintobru ya ka jing thiet ya ka kali na ka banta kitna trikam baper ban penan kam da ki officer ki khubor na barjala pataruk sau surok hado banda yap ukhanna sansnam hatalangana khamman leber Uwei ukhna ubadang sansnem karta ulayap hadian baula syapatar hakik sau surok katba udang yele kai haka surok Khamman district ka Telangana kani kadai kesen ka basha akhir thma baar hakik sau tang hapo shibnai Uni ukhna ulaman sau jor ulaklat no kat badang penken ria sha hospital ban ai jing sumar ubanut bharat napatani thanda karaguna dapal udang yele kai shabar ka surok haba ula sha ayar thama hauk sau surok ula shitam namar ula play jor palat kasnam bat la penket marmar sha hospital shimet and reis ne bak ulaklat no halenti ha ubnai blala uwei ukhna saus na mula sha patar hakik sau surok ha ka wei ka yeng bon kan rat Hyderabad shisni hadian kalami sa ka wei kum kani ka jingja haba uwei ukhna saus na mula man sau hadian ka jing her thama kik sau surok ha ka nongba Sakane ka wei pat ka khubor na bar ka jala da utarnem tangon ukhon ya lau khpa hadu bandayap od khot ya kamet bat thap ha ka sinduk jan Gorakhpur leber Hakawai ka jingja ka bashir khai uwei ubre ula penyap ya lau khpa ubaladan reu puars nem karta halor ka jingya ka ja ya ka mar ki mata ha ka Gorakhpur ha Uttar Pradesh ya thu ki pulit katkum ka jingya thu ki pulit uni ukhon hadian ba ula penyap ya khpa ula od khot ya kamet bat ula thap ha ka sinduk jan banlet brat Kani ka jingja ha Suraj kun ki pulit kila pengat bukaduma hadian ba Prashan Gupta ubadai upara jong ubasha keno ula ujor shaki pulit uni ubre ula tip kum umurli Dhar Gupta ukpa basha keno Ya ubasha keno latip kum Santosh Kumar Gupta baju khotsen uprins bad ula shakem yatho Superintendent of Police Krishna Kumar Bishnoi Haba ulap ba udan marwei hayeng ubasha keno ula tangon ya ulanot dau ternem ulanot ulayap hasan hadian ula sei ya ka senduk thap jan na ka kamra jong upara bat thap ya ki dekhot met hapo jongka bat ula buri shadin yeng haba kila yo jing tep na upara jong ulanot ki pulet kila lap ya ki dekhot met bat lapha ya ka pos martem ya thu ki he pulet ka jing toket nya kala ya chaprangi ula benrap Kublai shibun ya phi barok ki belas ngap ya kini ki khubor ngin sei syam biang bat phi haki wei pat ki por